Sa sin pat ni kapor ka mentanga ay kublay fi way baro aga kerteng ka jang try unong panim jungi uji Jesus Christ ngadap daga jing kemen ka bakrad tu kata-kata ya ka bangan yo pat banyak keren bat pi ka ni ka sngi ka bamenta. Nga pedang sngo bahai fi ka ni ka channel jong ka potnet bat nga pedang sngo bahai fi way bangada ay kublay si sai fi way aga kerteng ka batiang tam ka badan bortam ka jong try unong panim jungi uji Jesus Christ. Ngadon ni ka jingkren ni ka sngi nga sngo bakalong jingker ku yang abat nga ngai ka dalong jingker kuru ya pi ha ni ka sngi ka bamenta. Barkata ka dei. Pitip nam ya kata ka atiar ka bakrautam ha ni ka perthai. Pitip nam ya kata ka atiar ka bakrautam ha ni ka perthai. Ka atiar ban penjat. Pi umdai ka sulai kamdai ka tup kaman lane ka nuklear ne ka kita gi bor jing pen thai kita gi bor jong jing siat ne kita gi bor jong jing pen mensau kita kimdai ki atiar ki bishar khai tam ha ka perthai ma la ong menta ka WMD weapons of mass destruction ne kum ki nuclear weapons mo ki bala pen thai kita kimdai ki bor ki bakrau tam ki badan ha ka perthai ki singi kamdai kata kini ki development lane ki jinglap ki bo bre ulap hadin ya kita ki tiar jing pen thai kita tiar jing pen snail ma henry ka atiar ka ban ningkong ia ka bala dan nadu men shwa ka dai ka ni ka atiar ba ka ni ka atiar am ka dan hadu menta ba ka ni di ka atiar am ka bo soitan upenon kam ba ka di ka atiar ka jong uhi ba ka ni ka atiar ka jong soitan am kala ban pen bethai kala ban pen yap kala ban wan ra ka jing jot ka mon ra i ka ta ka jing ya shrut ka jing ya dat ka jing ya pra ka jing ya pen yap ba ka ni di ka atiar ka bo soitan upenon kam hadu kini gi sngi ka ba kham kraw ban ya ka no ka tiar jing pen bethai ban ya ka no ka tiar jing pen mensau kani di ka atiar em bo penon kam nadu men shwa bat hadu menta bangi i ya ka jing pen jot bat om tang ya kata bakin jado anrai open jot wat ya kata ka bakin jamin sim open jot shisha bah aku abanong fi kani ka atiar ka kraw ban ya ka no ka atiar ada shupet em kata ka atiar em i kumba kam dan i kumba daler kam i kumba kam da idon kam hi henrei kani di ka atiar ka bakam kraw ya no ka atiar ka bapila ban tip ya ka bapila ban snoto ya ka bapila ban yui kani di ka atiar am ani ka ba crown na ka ba crown tam ba kani ka di ka atiar jong soitan ba tang da kani ka ka atiar am o ula ban penjot ya ka perthai ba iki brew hado ni ka khlemat ka mentah ba kata ka atiar jong soitan ka ba udan ba kani ka di ka atiar ka ba crown tam ka ba udan ba kata ka dai ka jing lamler ne ka jing syukor fin kan mau ni ka way ba ka pop ka ba la le ning kong na do bala thau yu brew kam dei kata baka im ka bam yaw tau so lani baka bam naw tau ding juga jingtip ya ka bababat ka besnio ka pop ka baning kong ka balale daw brew lani ka balale na do bala thau yu brew ka dei ka jing lamler haga ba usoitan uwan ban lamler ya ka im uklemwan ban penbore ka uklemwan ban da kata ka jing jubor bo le ka nani ban bo ika point blank range ne ban pen up ika da ka suloi ne ban pen up ika da ka tang nani da kita gitup kiman ban penting ika usoi tan uklem penon kam da ki aka ya ka baula ban penjot ya ka upenon kam tang da ka we ka atiar ba kata ka dai ka jing lamler tangi puli ni ka pormo na ka tien ka jong ble na ka genesis pi ka ni ka lonong ka balai kumno ba usoi tan uyo ban penjot ya ka uang kum ni in puli ka nong balai kot meneng kong ka ong ter ong tiu tau sen ulalong ba kam sian ya ki mrat baro ka rengko ya ki ba utrai ba ble ulala thau ba ulaong ha ka ta ka brio shisha ka long kum ta ba ble ulaong pinom yo bam no ding baro ha ka kper ba ka ta ka brio ka ong ha tau sen no so ki dieng haga kper ngi yo ban ba menrei no so jong tau dieng u ba pedeng ke kper u blei ula ong pinom yo bam na u lem ne kta ya u ba pin yo yap no tiu to busen ong ta ga breu finom yap no shisha namar u blei utip ba haga ta ga sngi ba pin bam na u on sapen pet ya ki khmat jong pi bat ba pin long kum ki blei ki batip ya ka ba bat ya ka besnio pi ka atiar ka ba usoitan upenon kam ningkong ka de ka jing syukor bat usyukor ya no usyukor ya ka embat na ka ni ka jing syukor uang kumno wong ladap habam ya uni uso panom yap da ka bayap shisha
Henry panlong kum ki belai. Panlong sisya kum belai buat tip ru. Ya ka baha bat ya ka basneo. Bat kadai kata ya ka ba habaka im kala akongo. Kadai hangta ken bo soitan uyo. Ban rung hapo jong ka bat ya ka ba unyo ban penjat senon ya ka. Bat kadai kata amrifit pet ya ka ketin ke jong belai ru ka jinglam ler ya ka ba ngi ka ba khat do kadan haka kitab jing pen pau ba kan ka kentin ka ba khat do ya ka ba on bread no ya kita ki breru syagata kapung keding bat kan ka na ka jing pen pau no ar khat san ka ogom ni syabar ki long kita ki sau ba kita ki ba aik soi ba kita ki ba keret ba kita ki ba peniap ba kita ki ba money blade tau bat baro kat ki ba iet bat ba tau ya ka lamler ki ba iet bat ki ba tau ya ka lamler kita kin poi sya kapung keding kamut ado nengkong hado ka bakat do ublay udoy i kata bakani kadai ka atiar ka bakraw tambat kata kan mla bandrung sya ka hima ublay na kan mla bandrung sya kata ka jaka i ka ublay lapan kre ka bamut baro syabar kilong kita ba kita ki ba it ba ki ba taw ka lamler ita ko aban ong ifi ka sngi ka bamanta kan mau ka way bu soitan umla te man supen jot bi api kumto umla ban supen yap ifi kumto umla ban shule don bor ifi kumto kan ma ba pi dai ki ba klan bor kan ma pi don ya kata ka bor ka ba pila ban pen im yalade bat ban pen yap yalade kadi gani ka way ba usoitan uyo ban pen jot yo breu kam dei da ka atiar kam dei da ka tari kam dei da ka wat kam dei da kita ki tup ki man ko mga ong ifi no mene henry upen yap yo breu da ka jing syukor upen yap yo breu da ka jing lam bang kwa ban ong ifi ka sngi ka ba man ta fiti usoitan uyo trai kam kum no hau breu kum no uyo ban rung hau breu ro ka dei namar ka jing syukor balada ubreu u ko ngu ya ka jing syukor ka jing soitan usoitan de yang tabu uyo bor ban penjot ya ta ubreu de yang tabu soitan uyo ban trai kam ha ka jing jong ta ubreu ya ka ba unyo asnan ban penpra ban wan ra ka kulmar ban wan ra ki kenrum kenram wat hadu ka jing yap ka jing jot dari ta ko abang ifi ni ka sngi ka bamta to ai bangin simkhia yi ka ni ka way teng iso kumba kam da de ka basniu kam da de ka ba mahado kata hanre kata ka de ka jing sisya ba ka atiar ka ba krautam ka atiar ka ba syirkhaitam ka atiar ka ba matam ya ka ba soitan upunan kam hado kini gisngi ka de ka jing syukor soitan laban ong ifi pang sayap no lapi yang sisya ngapangan sayap no kabamut pila I access pila play jing kang yo soitan ya ka ba unrung apo jong pi ban penjot snon fi ban pen pang fi ban pen yap snon fi usoitan ula ban ong ni ngis nei pi i kumbam dan ba it pi i kumba ka jing im ka jong fi kala akut ba balik no yap no balara fi ko ngu ya kata ba usoitan wang dan jikermen na jing im jong fi dan ba it fi dan ba sung thu fi ni bisa le ben ni bisa nyon ben kumta la fi pediang ni ka bakum kata kan mangong fi usoitan daw ula ban penjat de dan kamen keren ba fi ude ban penjat ka penjat bet henry urung le ne uyo bor ban penjat ni ban penyap yo breu ka dai tang naga ktien ga jo ba kata ka de ji syukor ga jong badeng ta la fi kongo igi jing syukor ga jong soitan kan wan ra sisa ka jing jot ha ka jing im ga jong breu lamda kum ta da boleh soitan mu syupen yap bi direct ifi boleh ba syupen jot bi direct kum to boleh ba syuan ra bet ta da kata ga jing penyap la ban le kata nomor don bor ban le kata henry uyo ban penjot ban penyap da ka ba uthok usyukor kababel ka ang ba unong tu uwan tang bu untu henry bu uwan ban penyap ban penjot wan bantu iki jing sisa wan bantu ya kata ka ba day ka jing sisa ba ubriu un nget no ya ka lamler ga jong u ban nget no ya kita ki khana ga jong u ga jing snow ga jong u ya ka ba tau brio ha ba pediang ya ka ba tau brio ko ngo kata te ka ba mot hilakot ka jing em jong tau brio kan mau ni ka way bo soitan wan ban pen shoiru yu jisu umla ban penyap direct yu jisu umla ban penjot direct yu jisu wan da ka bakren ban syukor wong ladame de pen artatien wong ladame de kon jong blay tepen kala kuno ini ki mau wan ban ong tur lada me de si shamo uta kon jong blay to kan tinang ni si po o ki angel ki jong blay kinwan ban ra me ki ki jong me ani wong lada me kwa ki bar khoi su dem mani nga wong an ailut ini ki bar syukor soitan
Ladaw Jisu unget ya kata ladaw Jisu usngaw ya hap ya kata ladaw Jisu usngaw ya day kata ka jingong kabamot habaw pediang ya kata urung usaitan jelang ho bat kumta ken usaitan uyo ban sensyar bat ya ka ba unyo ban penyap stan wat yu Jisu ru. Ladaw Jisu klam ka ngo utip ya ka jing sisya. Utip ya ka ketien, utip ya kita ki ai baro ka balat kha. Udan ya ka nongrem. Tadeng ta uklem pediang, uklem kongoru. Tadeng ta usaitan haban kenria ano sipor ang ketien ke jong blai. Tadeng ta kwa banong ifi ni kesgi. Bo usaitan kwa penjat ya pi, kwa penjat ka long yeng long sem ke jong fi, kwa penjat ke jing tre jing sta jong fi, kwa penjat ka koi ka khia ke jong fi kam de da kano. Henry dagita ki but thap ki jong dagita ki jing syukor ki jong Tadeng ta dum da kesgi kan mau. Wat nom ngit kulmar. Tadeng ta wat nom kongo kulmar. Wat nom snap ru ya kita ki ketien ya ka bau syaitan uan ban penshoy ya pi. Kwa abanong ifing ni kesngi syaitan unom la ban le ya pi. Namar fidan ha ka jingka ak snam ge jong try. Fidan ha ka jingka aki angel ge jong try. Fidan ha kita ki kenro ding ge jong blay ka bau carry pi. But to ai ba pindan ru ya kata ka personal weapon ge jong fi ka atiar ba ka ta ka di ka ketien ge jong blay. Pi usaitan upendon kam daga ketien bakata ka daga ketien juga jing lam ler pidon kam mandan daga ketien juga jing sisa bakata hi ka daga ketien ke jong blai tadai tanga kwa ban kentu ya pi mafin sngow bahaban pule bat yai pule ka ketien pen kan mau ya ka ketien story ne ka ketien ne pelangi ne ka ketien ha ka donor ke jong fi pelangi ka ha ka jingmut ke jong fi tadai ta ketien ke jong blai ka ong ba fin pusan ini ke ketien ke jong blai senyas ni ke ketien jong blai ke angom no ketien jong blai ke angom no bala bo syaitan wan pen syai fitip ba ketien jong blai ke angom no ini dua ini ke por tanga soda na pedang jong pi syashukor de bo syaitan ong pin sayap no syaitan ong ka bhai fi fin no yap ru ba fi la chen jar blak ni ke jing im dan lat shu dan lanti shu ong ka bha ba pin yap no na ka kwa ba no fi ni ke sngi man ta wat ju ko ngo ya kata ka ketien ni ka bo syaitan ukraini fi uang ru ki doktor ki ong ipi ba pin sayap no stangkat to kan ni benai tapi ko ngo ira ka ketien am ka mo pin yap sisa tadeng ta ketien jublai ka ong ngan im bangan om yap bangan yo pen benai ya jing le ka jong trai ka sam sis pakat prakat nyo kren ya kata ki don shibun ki ketien ki jong blai tadeng ta ngi kren na ka sngi ban yai pen kan mau ifi ya ka ketien ka jong blai da wan kum kini ki attacks ni ki jing sha thombor hau syaitan ni ki jing kren ki jing lam ler ka jong ba pin yang ka nong rem ba pin yang ka jing sisa bat ya ka ba fin be thong no yu syaitan na ka jing im jong fi in ya dwai ni ka por ka ba menta trying ai ngu imeng bang yo ban ya kren bang ni ki kon ki jong me lang bang ni ka kubor ha ka ni ka sngi ka ba menta bang tip ko kan rat u syaitan upendon kam ni ka atiar ka jong ba kata ka ka jing lam ler ni try mela ai ngi ya ka atiar ka ba kam kraw ban ya kata ba ka ka ketien ka jing sisa ka jong me try ban ni ki kon je me ki nang long ki ba dap da ka ketien da ka ba kin matru da ka nega ketien ya ka nega ketien juga jing lam ler ban matru ya ka nega jing syukor ban matru ya ka nega bor jong ka jingdum da ka ketien ka balong ka white lam omen sim but try aban ki kon jeme haba ki pule ka ketien kin sngoto haba ki pule ka ketien kin shampang haba ki pule ka ketien kan long jing bam si ki haba ki pule ka ketien kan da ai jing job si ki banga da duai ngada kerku bo try ai bor ya fi baga ketien jom blai kan nang pan kaladur ya fi ba fi nya na ka bor ka bor na ka jinget ka jinget ka ketien ka jong blai kan ai jing job ya fi ya kan ka sngi kan ai jing job ya fi ki sngi ki banang wan ru na kita ki jing syukor ki jong syaitan na kita ki jing lam ler ki jong u syaitan he ude ukpa jong jing lam ler but ukraini ka balam ler ukraini ki ek la ka jong ong ka ketien ka jong blai de yang tan do men da ka sngi pinum sharem shu pinum ngop shu ha ka jing pen sho ya ka jing syukor ki jing lam ler ki jong hen fin yang ka nong rem ka jing sisa ba ka ta ka de ka ketien ka jong blai try un ko if ye ka tenga jong jisu amen but amen hero itra yo ban kren bat pie ka ne ka sngi na ka ne ka ketien ka em ka ban bor ki jong try ba ngai fli yang jingger ku ba deng ta ken ma fi don ka atiar ka ba kam kraw ban ye ka ta ka atiar ka ba syaitan upenan kam ka jing syukor ka jong kam long ir em bat ka jing sisa ka jong blai ta raw yang ka jing sisa fi yo isu ka jing sisa ka plat ye fi ba ba ko no plat da sisa fin long ki bala lai lo kan ye ka jing lai lo ikres la plat ye fi tang tang tra la plat ye fi kan ko le shibun nga sai sham pala sha ka sngi ho
try ay buar fi gani kasi fi long ki rehi with God bless you, boy. Amen.